Sai Shisen kentaj Lionel Messi yak iwi poin 1 bilion bala terwa dak Saudi Arabia. Kawai na kirai bala penmi yak keren ha ka pertai football. Kade karai chung Lionel Messi ban kentaj yak cing terwa pisa ka bahetam ka bala ju terwa yo no unong lekai football. Kat kum kecing tho chung kita long kubor laong ba ka Saudi Arabia kla terwa hadu iwe poin 1 bilion ha kecing te kontrak nrai ha ka bakut Messi syam la pediang ya kata kecing terwa penban ularai ban sabek sentar memi ka badai ke MLS jong ka United States kane ka kubor kala pen kendet ya ki babon namar bon kilamot pa Messi unbur ya klenti kumu Cristiano Ronaldo bad lejele kai ha Saudi Pro League. Henry ka jing jiet chung kalong da kumwei pan ka jing kali menta kalong balai Messi kentaj ya kate ka pisa ka babon pha hadu kata-kata kadau ka baning kong kadai ba Messi pek tang ya ka pisa hakis nem baladap ula lekai ha Barcelona pat PSG ula ka mai lupa dakis 4 million euro kumta ha kane ka por jong ka jing jung kalong ka bakong san bakam dei shu tang ka jing yo pisa ndai ka jing jong ka ing ka sem ka jing suk bat kalawe jong ki khun ki ti jung kadau ka baar kadai ka jing dei bat ka ing ka sem ki khun ju Messi kelas tang man mlen ban United States ki lech school hang tei bat kalong kemi jung uru ka Antonella kelas ngotenat ya ka jing ha Miami kum tau Messi ukwa ban penek ya kata ka jing ka bajai jai bat ka jing suk na ka banta ka ing ka sem jung kadau ka balai kadai ka project jong kentar Miami haba ula poi sya kane ka klub tang bawan ban lekai ndai ula wan ru ban kentiu ka lekai football ha Amerika nadu ba ula poi ka jing bun joki pajba stadium kala kiu bha ki jersey jung ula di bun sya bat ka MLS kala yu jingero na keleng ka perthai na lor kata kicing tho kicing te bat ki company ki ba he bha ki long ka banta jong ka jing de jung bat kentar Miami kacing te kontrak jung kam dei tang ka tulom ndai ka kan thobro yakilat jing yonong jong kacing rap ne kicing trelang bat ki company ki badon benta ha MLS kumta wala da kapisa ka bala terwana ka Saudi Arabia kalong ka bahe bha ndai ka jing jet jung Messi ka don ro kacing mot ka bajngai na ka benta ka lawe jong ka ing ka sem jung kawai pat ka benta ka babon kinong it football klekeren bau Messi dong kwa ban long benta jong ka cingyar pajba ha ka football ha North America kham tam haba ka FIFA World Cup kelawan se United States Canada pat Mexico kacing don jong ha Amerika kala penlong ya kacing sim benta jogi pajba panang kiu susu kumba kalong karai jung Messi ka pen i kalawe jong kacing hikai ka bakrau haki por baro dei baka pisa ka babon tam kalong karai ka bhatam don kipor baka jing suk jong ka yinga sem ka jing kmen bat kalawe kalong ka bakodor bane ka pisa ka wei pat ka benta ka bakong san bha ka dei ka jing persyang jong ka Saudi Arabia banwan ra ikinong lekai ki baponam tam ha ka perthei haden bau Cristiano Ronaldo ula lej panilakai Saudi Pro League ki pajba ki stang ban pejbha ya ka ne ka league kumta ka Saudi Arabia kala persyang ro ban penwan yo Lionel Messi namara da kine ki arngot ki rang batam ha ke history jong ka football kendon ha ka chu ka league kan long ka jing job ka bakrau bha na ka banta jongki kat kum kicing tho joki telong kubor lapan kre ya kicing terwa ka bahe bha ban pen kongo yo Messi handai wat ha pedeng kate kicing terwa ka bahe Messi lo shime karai de ka perkhan ba tang ya menta handai kalawe jong kalong yeng jong ba ti uhi haden ba lo poi sentar Miami la sakhi ba ka klub kala klano de ka weipat karukom ki tiket ya lekai la kloi bandi bha bon ki pajba ba pe ya lekai ki la dap stadium ba kino kershan na keleng ka perthei ki stang ban bot ya ka MLS kane ka pen i ba ka kerteng ju Messi kadang don ka bor ka bakrau wat ha ba lo poi sha ka banta ka bakhado jong ka kam jong ka chilekai jung tang kata Henry bon ki samla kelas tang masu tenat ban lekai football Amerika bon ki school bat ki academy kila yo jing mentoy namar ka jing wan jung Messi kinong hikai football ro ki ong ba ka jing i jong ki khna ya ka ne ka chilakai kelanang kiu haden bo Messi ula poi ha ka te ka klom
Kawai ka baki pajba ki sngotenat panyu I kalong ka jingla kai chung misi ka barang biang hadu menta wadla ulah he karta bani ki babon kinong lekai ban asis ban penlong ru ya ki kabuk siar panyu tep gol kadang long kawai ka benta ka bapla jong ka jingla kai chung u kane kalong katau ba babon kinong eat football kidang nyau yu kum wei na kinong lekai u ba kraw tam ha ke history jong ka football Henry ka don ro ka cia keren ka babun don ki ba ong balada umisi ula pediang ya kecing terwa na Saudi Arabia lese unsayo bani lekai persya ya Cristiano Ronaldo bunsin Henry ka ne kam syam laja namaru umisi syam da ka wepan kelinti wala kumta ka jingan ujor ha pedeng kine ki arngut kadang peteng hadu menta ha ka cia keren pajpa kumta wala da ka Saudi Arabia kala persyang ban penuan ya Lionel Messi da kecing terwa ka ba hebha kat kum kecing tho jogi kubor Henry umisi ula jet ya kelinti ka ba ngej pakade ka ba bhatam na ka benta chung u bat kalong yeng chung u